Win load ki social media ka prate tang namar une urang upcall ni pedang singamba bad ai ko blay pi suggestion shakane ko video ka jengkerpat ya ki paralong ki bampat da ban subscribe singamba banyon yu to subscribe button ye pik barangon thamai hakane ke channel wo senha ubalong urang upcall jong kari ka bowarde kari ka balok barong hakasen ka banangkong do shaka welcome manta usnam arajar arpe handru hakaba kene kari hakasin ka banangkong jongka badmi badan hak welcome kaya kendo persya ya kari ka bakleinbor kata kadai kerispin bad ka ka bami na kane ka jingal akai omdan kam sho ban batai pilatip bad pilala ai ban saki ya kane ka jingal akai manen kamet handrai hakane ka video ka bangin ya keren pat kalong syapang jong urang apkol jong kane kari kata wo senha ubalong urang apkol ubam jubana menoro haka history jong ke football bat kiru football hastalak jong ke partai kim da bana bat kim de itho ba yau handre ke epat ka balaja ngin pai hakane ke video ya u senha lakha haka latrik ubnai jon usnam kat kandas pa prapai handro bat manta udon sau usnam bat hakane kerta ka basau usnam ulaya ban mi madan nengkong haka walkop manta usnam arajar arpe handro bat kajing elakai ka banangkong do jongu hakane ka World Cup kadai menen kamet persya ya kerispin hakaba hakane kajing elakai hakasen ka banangkong do umi madan hakamach kaba nangkong do ulala ba ban elakai hakaba ula penlengo hingan ya ka pratai barok kawai de kaba ulala ban safe ya bon teliki bol ke paleshut da kirang elakai jong kerispin kirang elakai ke batebet bat ke bakhalan handrai kimla ban pendrung ya kabol syapo jong kakol namar ka jing tebet bat ka jingla jong ban yela kai ba dakum ka kanro ka baskem ba kat hadu ba ka spain kam yo lat ban thep watang shikol ro hakane ka jingela kai bat hadu ban dakut kilakun no da ka jinga kai kram don bala ban penki ya kajar la ro banong dai une urang apkol jong ka kabo warde kata u senha ubalala ban khanglat ya ka rispen bakan yo ikilai poin mapura nakane ke jingela kai bat kum joro dei mau ubayada ye kari jong u naka jingsha thep bat kum joro naka jingsha ajob hakmat jong krispin kari ke baklain bor hanrei ulala ban yada ye kari jong u bat ulala ban penyakai hakane ke jingela kai hakabakari jong u kalayo ya kanam bat ke boram hakmat jong ka partai barok kawai daka jing tebet bat ka jingla jong u ban yele kai bah hakaba ngilala ro ban saki ba une urang apkol marsendep ka jingela kai brup ulajau deki ummat ka jingkman hakaba kirang yela kai jong ka kabo warde kila kedup io bat kila celebrate kila lek keman na kumba job ya ka welcome namar badai lengba jong ula banong ba kari kabo warde kan la banekai persya ya kari ka baklain bor hakapartai kata kadai krispin bat ka bakampala hangne shushu kalong hadin baladep kane ke jingela kai persya ya krispin une urang apkol joga kabo warde ubalalong urang apkol ubam ju itho meno da kiru football hasatlak jog ka pratai hanre mentapat ula kalalong kum uta urang apkol ubapawnam ubala itho lut da ka pratai barok kawai ya kata ngilala ban sakhi ba une urang apkol kata uwo senha ulapan kivin hi pop ya ke social media jong ka pratai barok kawai hakaba haswa bu unikun persya bat karispin ki follower jong u ka Instagram akau jong u ki dentang sampeu hajar ngot hanre mar sendep ka jingil akai persya ya karispin ki eke barok ki lakalalut hakaba ki follower bat ki nombot dan ki nong kersyan jong u ka Instagram akau ki lapoi da ki million ngot bat kat hado basna ya kene ki video ki follower jong u kidon hado kendai million ngon bat kat hadin baladep ban upload ya kene ke video ki follower jong u kindang la ban ki shusho wat hado banda poi shake shifeu million ngot ki nombot ani ki follower jong u hake Instagram akau jong u kane ke jingkiu kansan ki follower jong u hake Instagram akau kalapan kendit bat kalapan ki bin lut ya ki social media jong ka pratai barok kawai namar ubreu lane urang apkol ubam jubna menoro kendit kensan ula pawnam bat la itho lut yu da ka pratai barok kawai bat kam tam lei na kibreu ki bai ya ka football kane kala penlong tang na kadaw ba ulala ban yela kai ba persya ya krispin hakarta ka basau peusnam
Kublai shibon ye pi kibas ngap bat pai ya kini ke video. Ngin saya kendo bat ya syampat bat pi hakawai pat ko update. Kublai shibon